ka kenhuan ki nurse hak jela ki batrai contractual hak ki hospital sarkar ba fer ki la dawa ban pendu no ya ka jing thong kam contractual khanang ba kan thom sep ai ya ka ta trai kam jong ki kom ki nurse ya ka ni ki jing dawa ka kenhuan kala dab ban bu ru ka dor khas hakamat ka menteri ba dikmi iknat ka koi ka khia ka dr mezel amporin lingdo hak khat khandai trai nai tung arja apsau henry hak apsau trai nai tung arja apsau na ka jing khat ka menteri kani kenhuan kala poi biang se office trai kam jongka ban yakran halor kani kebenta nalor kiwei pat kiman usam la lur step nongrum wei nak nong trainers habakran skilat patai kubor laong ba men ha khat kanai trek la dawa ban weng no ke exam henry ka menteri kala pentip ban ki daw bam lakyar ka sarkar kala rai ban yai be shikmat ke exam bat baka post contract kan ko tangkhap roi benai ban pentip ru ban kaliang ka menteri kala kular ban pelat kumba shispa an rup santeli ki permanent post kila dawaru bahdin khat roi benai dei ban pun kon no kam contract henry de ban pelat be dak permanent post kani ke jingwan jungi hangi nurses jong ka Meghalaya kalong ba halor jong ka ka bangilayo ka man discuss haka khat khandai tarik kata kalong haka khat khandai tarik nilayo ka man discuss haka bayade bat kani ka recent recruitment ka balalong haka kabala penmi haka tratarik jong badai benyo ka advertisement kabalong purely in a contractual basis te halor jong kata ka recruitment ni wan ya kaban kendu yi madam ampri haka khat khandai tarik haka ban cancel shwa ya kata ka exam but ban recruit yang in a permanent basis tang ba na kidaw ki bam lakyat but na ka jingleng kot kapor nimla shu ya kaban walk out ya kata bangin pendam no ya kani ka exam henry nilarai bakani ka jingwan jungi haka ba mentasni karai jungi kalok bakani ka exam kan ya kumba kalok kat kum ka advertisement ka bala penmi ka pratarik jung banai benyo but kani ka exam kan ya be ka banlong ha ka arpunyo tarik kamut kan ya be kumba kalok kata na benta ki laispa arsan ki contractual nurses but ha ka bayade but ka permanent part ngila keren ha ka khandai tarik ha ka ba kin recruit permanent te kumta ka na ka benta ka permanent post kila assure yang iba ka permanent post kan long shispa andre kusau ki post kapan mi ka advertisement within the end of this month lande ha ka first week jong August de ha ka bayade pat kini ki points ki ba ngila pensuau ha ka khat kindai tarik kum ka merit based recruitment ensuring the transparency public notice of qualified and unqualified candidate ha ka bayade kitu nakaliang jong DHS bat nakaliang jong Madam Ampri kila kular bakin buat renti kumba kalong but ya ka timely declaration of result ru kila assure ba kanlong within 72 hours kamut naka tarik ka bangile exam hadu kata ka singiban penmi ya ka result kanlong within 72 hours but hakabayade baka extension of age te haka kendai tarik ila ong changi panginya keren shwabat ki several NGOs kum ka KSU FKJGP and then ka hitu te ka HYC ki babut ki NGOs te nginya keren shwabat ki ngilada banyak discuss kat tukan ni te nakaliang jong ki ong kimdon problem nakaliang jong ki jong ki NGOs tabawala kataru ni don kam haka written order laneka written issue jong ki bala ban aingi ka assurance the sakawairu nakaliang jungi madam iong ba nakmanta ka age relaxation ki don kam mania DPH shwa namal ba imla ban age relaxation tang nakbenta ki health department henry ki department in sadawa ya kaju kumta nakaliang jungi ngin walk out ya kani kabaya de baka age relaxation kata kalong baka age relaxation kanum day show tang nadu khatra hadu arpunyo henry kade benday nadu khatra hadu laipo but 10 years extension joka relaxation age nakbenta jungi ki SC/ST te hakabaya de baka refund pat ong kumbangi ju le exam namar ba kiwe ki feel ru kumbaki le exam kamut kinumla show kaman refund ya ka ka ba ngisi nak benta ka examination fee takatu kala sa be kundu hi kumagalong de nakaliang jungi ngila show request yi ba hakabayade bat kani ka recent post kabalong laispa arsanli balada i recruit ru bakani kan ya bitang katkum ka
given period of time kata kabalong khatwei benai thik but nginom kanum entertain yang ngi lana kanum pensomhai ngi kumkinas lada I extend shu ya kanika kam naman lada I extend ka bumut kan stop ya ka bakin recruit ya ki permanent te kum tangi request ya ka government lu ya ka bakin kinpet halor kani but bakin recruit in permanent basis kabaya day bat ka exam fees ka day san spa tingka ka registration fee hadu mentalo ni dang yatrai mentala shubo base na mi yatrai tambang yatrai betul contractual te kani ka kakta ini businesses di bala ya kerta ka each jongi lada ka government kam recruit in permanent basis lada ka government company ya ka regular post at least like once in a year ka government kala ada benpemi ya ki regular post namal ba kani kam kita atang yang ngiru kumbangala om men hakakat ndai tarik kani kajing recruit jong ka government da ka contractual post kam kita atang yang ngi hendak kita ki regular ka jing kita ki regular kalong ba lada kila he kerta jong kiru kin hablek bek shabet site ban pe occupation man sumar occupation kimyo ay ka ba kin long in charge lana kimyo ay ka promotion jong ki hendak ki sa akum ki staff nurse lana bedside nurse ni le bandawa ya ka ba in pendu no ya ka contractual basis jong ka recruitment but ni kwa baka government kan recruit be yangi in a regular basis nakaliang jongi ngin pe kumno ngin le tang ba ya mentang ngin patla ban airai bangin ka ega bangin le la da kidang continue ya kan ika contractual hadin jong ka khatwei banai kumba kila ai poru dan nakaliang jongi ngin hapsyong perkhat te ngin sa discuss ya kan ka matter namal pangidang sumi untuk nimpat yo ya ka banrai Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bhak kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya